Rbyf Youth Federation Western Zone negasngi kala Jingiarap iwe Lanot Pluh yeng i pretimeri tangkhiu hakasnong Sohkyrbam da kabasam ya kitin bat ukaw kani ka kam le isin kala wan hadin ka wei ka Jingiarap Pluh ding ka bala ja hakaski sat jan ka bala dam ka bala bam do ya ka wei ka yeng sa ka bala bu jing shikat de ya ka tai kalong yeng hakani ka jingle jingo u president ka Rbyf Western Zone urishan nong 3 Ulapan pau ya ka jing Sohkyar halor ka jing bamdon ka tanat pelip ding hakatany Western Rbyf ka bala bu jing bat ai Jingiarap hakum kini ka jingja ula kentu UMLA bat ka sarkar banwan ra ka fire service station ha patar khma ban pentikna ha ka jing Sohkyar ka bakloi ha ki bakum kini ka jingja bakir ke hadin habot Unta nakaliang jungi ka Rbyf Youth Federation Western Zone ngimla klem dapan pau lani banbu ya ka jingdawa ka jukupor hagbay day but ka fire service department ba finsim kya namar ba kani ka jing karpat ba ka jing bu bandawa ya kata ka fire service station kalayat menta lakumba sipo bat kasantli kisnam kilayat henrai hadu menta ngimpat syam layoi ya kita kikam bakun urlong no